khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Central Executive Council jong ka HSPDP, Hill State People's Democratic Party, kaba la long ha ka sngi ba ar, ka 5 tarik u Naitung 2022, ka la shim ïa ka rai ban ai jingkyrshan ïa ka Droupadi Murmu, kaba long ka kyrtong jong ka kynhun National Democratic Alliance, ba la pynïeng da ka Bharatiya Janata Party na ka bynta ban ïakhun ïa ka election President jong ka ri kaban sa long ha ka 8 tarik u Naitung 2022. U President ka HSPDP, u Bah K P Pangniang, ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba kum ka party kaba ïatreilang hapoh ka kynhun jong ka Meghalaya Democratic Alliance, ba la ïalam da ka National People's Party, kan kyrshan ïa ka Murmu ha kane ka election kaban ïakhun pyrshah ïa u Yashwant Sinha, uba long kyrtong ba la pynïeng da ka seng Congress bad ka Trinamool Congress. Te ngi hadien ka jingïakren kaba sani bha na ka liang jong ka HSPDP, ngi khlem sngewphylla ei ei shuh ban ong ba ngi la don ruh ka jingtreilang haduh naduh ka MDA government, ba ka don ka jingïasngewthuh jingmut lang ha ka state, bad ngi sngewthuh ruh ba ngi donkam ïa ka jingïatreilang shuh shuh kum ka party namar ki issue kiba bun jong ngi sha ka sorkar India. Te ngi la rai shai ba ngin ai ka jingkyrshan ïa ka candidate jong ka NDA na ka bynta kane ka presidential election. Da kaba ngi kyrmen skhem ba ki MLA jong ngi arngut kin ai ïa kane ka jingkyrshan kumba ka party ka la rai. Nalor kata pat ngi don ka jingïakren ba namar ba ka RDA jong ngi ka dang don, kaba mut ba ka HSPDP bad ka UDP alliance. Te naduh kane ka MP election ruh ngi ïatreilang, kaba ngi kyrshan ïa u candidate jong ka UDP. Te haba ngi don ha kata ka shati jong ka RDA, ngi sngewdei ruh ba kum ka party kam kut tang ba ngi kyrshan ma ngi shi party, hynrei ngin don ruh ka jingïakynduh lang ïa ki, da kaba ma nga u president bad u senior vice president bad u secretary ngin ïoh ban ïakren halor kane kajuh ka phang bad ka RDA. Te kata ka dei ka rai kaba shai jong ngi ka party, da kaba ka RDA ruh nga ngeit kan leit sha kajuh ka rukom pyrkhat kumba ngi ïatreilang naduh ka MP election wat la ngi rem, bad haduh mynta ngi dang don ha ka RDA.